Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Kakhasi Students Union KSU Southwest Khasi Hill District menta ka live hutrik unailar arhajar arpsan. Kala pelong ya ka jingat pet ba ka bakindit baditur ru sya ka office jong usim hima maharam. Kabadon hamau kerwat bandawa ba usim udiban khotno mador ya ka dorbar hima bad ban pendamno ya ka jingtmu ban ai haki BSF ya ka jaka jong ka hima kabadon hajan kawa mula Rani Kor Civil Subdivision kabaju pendan kam daki khun ki hajar ban rep ban riang mentala pubun postnem hadin ki wei pat ki kenhon seng bhalang ki bakenthop ya ka FKJGP hitu HYC HNYF bat ka HANM kle so lang ha ka jingyaki Kumbalai kentatam AA usim kahima maharam upa im nyandros im yong syamlami satyana office jong u. Kadba kita kiseng bhalang kidang perta persya yu bad ya ke executive dorbar kahima maharam. Hadian kata nakaliang usim ulakhot yakran niki katu kat ningut kinong elam hapo office jong u. Habakran kinong tho khubor hadin kajing ya kendu ya usim u President ke KSU Southwest Khasi Hill District usamla forward man nongrem ulo ong banakaliang keseng bringkat kiwei de keseng bhalang ki krenda ka basya usim bakin aipor hadu kasngining kong jong katayo banwan ba unum ya kata ka special executive dorbar bat ban pinna ba ka hima kala wengno ya kata ka jingtmu ban ai jaka ya ka jaka rep jong ki khasi haki shipai ulama ham ting e balada usim umla banne ya kata keseng ringkat kiwei pat keseng bhalang kenne da ka bating e Habakali laki seng bhalang kin persya ne emban ai jaka haki wei pat ki jaka usamla forward man ula ong balada usim ber ke executive darbar ki ai ya kinu ki jaka ki bakta e ki khun ki hajar ka KSU da lele kan om ailat Keren macam ha? Ma be jen na Tak. ta na kalang jungi kum ka KSU lambat ki we seng balang ki badan po jong sabai selesai da ka jing sokya badai bat ka jing kuman jong usim jong kai maram lambat ki katu gani ki khot ka stip darbar jong kai maram habadai ba ka jing dawa ka jing pansngo ka jungi bat jong ki khun ki ajar maram man ong ban manam ai jaka ya ki sipai hapo so bajram formula tina kalang jungi de kaji sokya meneng lawan batur hapo ane hapo ya profesor sem kum si bantaban peni syaka perthai ba nakalang jungi kum kasang nakalang jungi wei sang balang ki badan hapo sadwa selesai bat kunjuru ki khun ki ajalan ki parado persnam ki badan hapo jang sadwa selesai kinama ban pedang ya kene karai kaba nakalang juga Steve Dorbar juga hima kalsim hak arpra tarik jumrai jeliu jong snem arjar afsan ban ong ban propose ya kene ka formula kum ko wei ka jaka ban set up ya kata ka unit headquarter jong ki sipai BSF te hakani ka jing yawan jong imta ka dai ta jing sang bat aden mile song ani nakalang jong sim hak jon lang ki bru sarkar kila persang ban khod ekran ni te persang ban khod ekran ngi kila persang ban kren kum nem tai harangi pat dakawai kasur mangi kum kasang lam ki wei ki sang balang ki ronoba jongka dongka thain ki balan rung rang apo kamera ban ekran busem nila ekran da dakabashai tangkawai kasur bat kata kalong bangi kwa ban busem ba kumba ulalum ya kata ka special executive darbar haka khatsan tarik kabade kasngi independence day kabajing sya kade simburan kam lalum ban ekran kumno ban ya plan habde kane kam ai spy tingil ong yu ilong usem bau de ban lum ya ka steve dar ya kata ka session pat ya kata ka special steve darbar jong ka hima maram lakum num no lasngin kong bad ude ban penpau ude ban hakata ka steve darbar de nakaleng jungi ilong bad de ban shim ya karai balaweng no lene larai ban nom ai jaka spy so hante hapo sok bajram lane hapo formula kata kadai karai kaba ngingil asyem kaba ngingil akran sai kamatus em ba unra ska Steve Dorbar hima bat tangkawai kaba ngi kwa ban kren kalong ba nginam pat penkut kadba nakaliang jus em bat ka Steve Dorbar hima kim patla ban syem ni kukum kata karai ngin haban ya chakmat ngin pe kai kaba mi kasinengkong bar lada
ka kita ki jingdawa jong ki babon balang kita ki ut jenam jong ki nongrep ki dei kun ki ajar ngama maram kata ki jing ki bagi perdo persnam ki kendu apa gitu kita ki dong ki tain barlada kim sngap ya kita ki jingdawa ki jongi kalong ba hadin na kasin kong ngin saya perkhat kai ke benta ke bede manle harangi penting apa ba nginom ailat lele ru am ya ki bor hima ba kin transfer la ne ba kin lej benda lej ai ya ka kendo hima ka ba hajing sisa lade ban ai si kasi balon yang bung sem lade ban ai sa kinong rep ki baduna ki jakarep handai semlale kata ngi kwa ba kadbar ma kat perkat swa ya ki perlo persnam ki jungi balon yang bung sem ki perkat swa ki kun gajar bar lada dong kam kalong ba lada sngo ba pohu jaka palat kaima kalong ba de ban khot ki wei prakasi ki basa si ki wei jaka ki ba mat ki jing ki bom ni sem ba ken wan song wan sa hapo jong itu jaka dan kalian ini kumau mening ya sim karai ba lada ka istir dorbar gima kamla ban penlong ke sini kong kamla ban sim dak kumai perkarai kamut ban kalian ini ni hapan ya diskmat to na kalian ngajungi kum ki sang balang ba pher ba hapo sarwa sel shek lembar ki rong ba jong kodong tang ngile keren habe de ba kata banta ka jungi ka jing thu ka jingmot ka jungi kalong ba ngin persya ya kani formula harai habede beta ki wei jakang ngin parla ban tip hanu ngin parla ban ong harai tangkawai galong ba lada kata ka jaka ka usim lane ka dobar ma ki mud ban ai ki pai ka kta khun ki ajar ka kta i parot persnam ka kta ki nong rep ki bede kasi jungi galong ba ya kataru ni haban persya de katai ka jingmu jungi kamud ban ong ba lada ai kani mon ngin lej ong ba ai kani ai katai kamdai kamau jungi ring haban perkat soi kun hajar I perlo persnam nekong nomor kumni ukuran nakalang jongki dobar ma ki kran bade personal security de nakalang jungi perngiloong ba hoj ni sotho ba kadon kam ban pej benya ya ki nong bala bikin rung sapo India nakapor ring ji kran bagi BSF de bakata hare kai ka bangilap kalong ba nakalang BSF pat upan thut penban ni perlo persnam umpej baha pa dia kai ka baja fanseng tinggal ada kran na bade kita ki AKA bada bade ka national security nglaong ba kumusem na kran na national security perkat de local security bar kai kata local security kalong ba kata ka jingwaru kharbang laru de ban pej kade kamram sokar ba kade ban pej ba harai de ban pentik naru ba kini kun hajar ki perlo pasnam kimdai bandu no ka jaka tangnam ta bagi perkat ya kata ka national security. Hello Meghalaya turns 1! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!